Kani-kadai ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Menteri Rangba Duk Narendra Modi ulaong baka jingla bor kari India banyale yaki jingwan linshop ki bor mariang kala nangkam klan ka banangyat kapor bat kala kala long ka nuksa yaki wei. Kashnong Mauet West Khasi Hills kala yok ban say henin ka no pai sngi yaka met jong uwei na kinong lekwai balaja na duk ka sngi sat jan baladab. Anmi Menteri Rangba N. Biren Singh ban let Shadali menta ka sngi bat lapoi MP ka Manipur bat ki MLA Shadali henin ka sngi ban yakren bat Menteri Rangba Duk kari halor ka long kaman ha Manipur. Ki khubor ki babnya. Menteri Rangba Duk Narendra Modi ulaong baka jingla bor kari India banyale yaki jingwan dan shop ki bor mariang kala nangkam klan kat banang yat kapor bat kala kala long ka nuksa yaki wei. Modi ulakran yakane kat baudang ay ka jingkran ba shisin shibnai jong ka man kibat lengba ka Akashwani henin kasngi. Ulaong baka cyclone Bipar Joy kala wanra ya shibun ki jingjulor haka district Kutch jong ka Gujarat hendrai ka jingslur bat ka jinglong balakhre ki nong song snong hangto kalong ka badai ban ay jingyaro. Kat boda baudang kren halor ka ni kaphang Modi ula banjur halor ka jingdon kam ban penne pensa ikispa mariang khnang ban la ban te lakam yaki bolen shop ka mariang. Modi ula thu ru ba onsalet ya shimbenta haka jingra khe ka International Yoga Day ka ban salong haka headquarter jong ka United Nations ha New York haka arpoi tarik menta ubnai jalio. Menteri Rangba Duk kari ula ay nuksaru yaki nong song snong naka Baramula district jong ka Jammu bat Kashmir kibalas dang laka jong ka farm ban penmi dot namar ka jingduna dot haka district haka ba kilala ban penmi hadu san lak litar ka dot haka shisngi. Modi ula benrap ru baka India kala rai ban penlong yakari India kabala lait naka jingpang TB tat hadu usnam arhajar arpusan. Kinong song snong ka Mauet ha West Khasi Hills kila yo se ya kamet jong uba shilling best langrin ubalong uway na kinong kwai dok ha bala suba ban sha rong ha ka umsaw ha ka khat nyaw tarik menta ubnai hasdat dala kat ba sa armut kinong kwai balit lang bat kidang ja kashnong kala yo ban se ya kamet jong uba langrin ha ka por shibaji no phai sngi henin ka sngi ublai sordar kashnong Mauet ule thu ba kashnong kadang yai beteng ya ka jingwa ikite ki arngut ki badang ja. La ban chupen ken mau baladon laingut kinong lik kwai ki balaja na duk ka step jong ka khat nyaw tarik menta upnai jeliu hadien bala suba baka umsaw kala rong yaki haka thains dat dela jong ka wa blai ka badon haka snong mau ed la thu ba kini ki laingut ki bala ithu kum uba shilling best langrin uba Hubert Marthong bat uba kemen lang nong lang kila lik kwai dok ha rengkat arngut ki weipat ki paralok bat kila sa amit haka tai ka jaka kwai. La suba ba kita ki laingut kila syarong haka umsaw namar layo ikhat du eki haka por prabajimin step jong ka khat nyaw tarik kat ba kidang yeng halor uwe umaw ubadan hajan kani kawa. Kabuar Penyat District jong ka East Jaintia Hills kala penbena baka surok lengba ka Sona Perdi Tunnel kabahap haka surok ba NH6 kamlong kabasngan ban yait lenti namar ka jingtua khandau bajur haka tai kathan. Haka jing maham pat ba balapan mit Deputy Commissioner ba Chairman jong ka District Disaster Management Authority Abhilash Baranwal ulaong ba namar ka jing hap slap ka bajur haka district ka jing tua khandau haka ni ka tunnel kala nang khamjur shushu bat kala khangdam ya baro arliang ka surok kumta kamlong shu ka basngan ban ya lingba kani ka surok ya menta. Katnat bapet ya ki kam rijing ri ha ka jala Meghalaya kalas dang ban ai dawai tika ya da ya ki masi khnang ban yada ya ka jing sapriang ka jing pang atsni lani ka lumpy skin disease kabalak ta ya ki masi lakat to kat ni bnai menta. Uway na ki officer bapet ya kani katnat trikam ule thu bahaduk menta kidon hnyo hajar arspa tali ki masi ki balayo ya kani ka jing pang ha ka jala kat ba ladap ban ai dawai tika ya arpau hajar tali ki masi. Let hu shu baya kini ki hinyo hajar arspa tali ki masi ki balayo pang ladap ban ai jing sumar bat saw hajar sanspa prapra tali naki kilakon ya menta ki don hendru phoi tali ki masi ki balayap nakani ka jing pang haka jala bat ki don pat sa hajar sanspa tali ki badang sha sumar kani katnat kala kerpat ikinori masi ban pha ai dawai tika yaki masi jongki khnang bakin lait nakani kani jing pang.
Kani kadai ka Akashwani Shillong ka bawalam Shapi ya ka khubor. UMP ka Raja Sabha na Manipur usana jawba leishamba rengkat bat kiwai pat ki menteri bat MLA ka Sarkar Manipur kilalai her shanong ba New Delhi hanin ka sngi bania snok tilang bat kiwai pat ki MLA ki baladon lepa hakatai ka nong ba bania kendu ya menteri rang ba du kari Narendra Modi knang banyo ya keren halor kajing ya snam ba kajing ya kulmar kabadang ya chaprang ha Manipur mentang. Kini ki MLA kira khmit lenti bakin yo ya keren halor ka long kaman jong ka jela menta bat bakin kerpat ya menteri rang ba duk kari ban le ai halor ka ni ka benta khnang ban wanra ya ka shong suk shong shngai ha ka jela jong ki lakhmit lenti ru ba menteri rang ba N Biren Singh unlet chadali menta ka sngi ban ya keren bat umudi ha ka juk kapor le thu ba omshim ladon kanu ka jingja bas ngausi ha ka jela Manipur ha ki arpasau kanta bala dep bat ya ka korphiu la penjensur da khat ar kanta nadu kasan baji hinnya ka step haki South Liki district ki bajur ka jingya kulmar ki perton jong ka kanhun Tri Shakti jong ka Indian Army ki rang beteng ban ya le ban penken ria iki nongle jong akai perthai ki bala sakut ha Sikkim namar ka jingtua khandau ha Chungthang ha ka Mangan district jong ka Sikkim ya thu unong ra khubor jong ka tnat ki sipai ya dari hanen ka sngi Layathu baki sipai kila shna ya ka jingkiang ba shipor khnang ban yarap ya kumba lais pa ngut kinong jung okai ki bala sakut halachung bat lachen ban ya ya kalenti ban poi shagang tok ki sipai kila airu ya ka bam ka di ka jaka shongri tingen bat ki dawai da shin shakini kinong jung okai ki bala sakut hasikim Ka Sarkar Assam kalawan yalam ya ushikari NG ubalong u Forest Protection Officer ubale don benta ha kajing ya siat ha mukro ha unai wiang arajar arpuar nakabenta kajing tokit ha kajing bishar ha kabedai ba katai kajing ja kani kajing tian bishar ya utei u Forest Protection Officer kalalong ha Guwahati ha ka khanre tarik menta ubnai jeliu bat on beteng biang ya ka menta kasngi latian bishar ya uni officer daki muktiar ka Sarkar Meghalaya ki muktiar ki bana kaliang kashnong mukro bat ka commission Narendra Singh Tomar menteri Sarkar Pedeng bape iki kamrap on wan banya donlang ha ka North East Farmers Producers Organization Conclave kabanlong ha ka College of Postgraduate Studies in Agricultural Sciences kabadon ha umyam yakani ka jingalang on penlong da ka Central Agricultural University Imphal nadu ka arpusaw tarik hadu ka arpundri tarik menta ubnai jeliu katkom ka khubor balayo lum ki Farmer Producer Organization lani FPO na keleng kathan chate lammi ken wan bani shimbenta hakani ka program bat ken yo la ru banya kren bat kinong baitingka haki kamrap Baro ki perton hapo jong ka Indian Coast Guard headquarter jong ka thain chatai lam sepngi kidang beteng ya ka jing jurip jong ki ya ka duriau hadin ka jing khie jong ka cyclone Biparjoy ha Kutch ha Gujarat kini ki sipai kidang ya halanter ki rut duriau pantai yo don kinu ki lieng ki basakut ni ki bala sak kendat charut duriau ka Indian Coast Guard kalabu iki jahat ki lieng sun bat ki helicopter ban ya halanter ki rut duriau hak daka bakham pej bha ya ki kat lieng ha okha vadinar jakhau bat mandavi jongka Kutch khnang ban sngo thu ya ka jing julor bat ban yo ai jing arab hadin balakhe ka cyclone Biparjoy bat kat tungila poi shaka bakut jongka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio kabalawan chapi na ka Akashwani Shillong sa shipor ha ka por prabaji nginya sno ba ka Delhi station na ka benta ka khubor ha ka tien Hindi kaban buat pat ka khubor ha tien phareng ha ka por prakhat sad minute ngi pen kan mauru ba ka por prashteng ngin wan phai byang chakani ka station jongi na ka benta ki khubor na ka thain chatai lammi ngi kani ka dei ka Akashwani Shillong